Pila ban perkat balai bangi pen iu ni misteri ba uti ingin madan. Balai ba lapen mong ingin madan. Balai bala shnia ini ke madan. Balai bala bom do ternem ingin madan. Pila ban keli balai kalong kum ni. Henragi peni kenang ingin kalong kum kan nuksa. Ba pleng ban pen yangi ke ne ban pen bit ya ke kam tam ha ka badai ba ka dubilat. Hapen mong syai ka tu dubilat ka barim kenang ban yo ban pen yang da ka batmai. Berkata kadai ke jing si shah ke jing em ke jongi ki briew. Bapleng lada msim la pynmong yangi. Kanum dan ke batmai ke banja ke jing em ke jongi. Ngasngau kan ke podan na pedeng jong fi shibon ki ba pidon ya ke jing mong ha ka donot ke jong fi. Pymong namar ba pila shale ben ya ke jing em ke jong fi. Pymong namar don ba la kran ben ya fi. Pymong don namar ba kila nyau ben ya ke jing em ke jong fi. La nyau ben ya fi. La si ba pi duk. La nyau ben ya fi la si ba pi pim don jing nang jing start. La nyau ben ya fi la si ba pi pim don kon. La nyau ben ya fi. La si ba pi pim don ya kata ke kerdan ke babiang. Nang kwa ban ong fi ke ni ke sngi ke bamenta. La da pi don ha pedeng jong ke jing sha nyau ben. Pi don ni ke ni ke jing mong ha ga donot ke jong fi. Pi don ni ke ni ke jing mong ha ga mensim ke jong fi. Kan mau ke ni ke wai. Ba ke ni ke jing mong kam day. Bala pynmong ya fi ban pen snio. Mdei bala pynmong ya fi. Ya ka ba penyap ya fi. Mdei namar la pynmong ya fi ya ka ba pi pin kut no kata ka jing em ke jong fi henrei ka ne ka jing pynmong kawan na ka banta ka jing baha. Ko amnong ya fi ka ne ka sngi ka mamta la da pi pynmong pinum sung thu ya ki wei pat ki bala sha pynmong. Nganget ha ka ne ka por ka mamta kumba ka khtin ka jong blai ka ong. Baki eke baro ki ja, neki eke baro ki long. Nam ta ka jing baha ya kita ki ba iet yu trai. Kwa ba dong fi iet yu trai, ne fi don ka jing mong ka men sem be jong fi. La pen mong ye fi. Utau ba iet ye fi. Ba utau ba fi iet ru. Ula i no ye fi. Ula kan ria no na fi. Pi pang ka men sem pi mong ha ka donot ka jong fi. Ki kon ye ka ba fi la ri fi la sumar menta kim ngap shu ye fi. Kini ki kon ki la pet jengai na fi. Ki himmen ke ba pipi la le bha ki himmen ye ke ba pipi ju it menta kini ki himmen ke jong fi ki la le ben ka la ya fi ki nyau ben ye fi bat ki la kan tat ru ye fi kadon ke jing mong ha ka donot ke jong fi kadon ke jing pang ha ka men sem ke jong fi renga kwa banong fi kini ki jing ja baro kam de ke jing ja ka basneu ndre kadon ke jing thmu ka ba kraw ke jong blai na ka menta ke jing em ke jong fi la pen mong ye fi namar ba ublay kwa ban le ki batmai ha ga jing em ga jong phi dam dan jing pynmong kum ba ne misteri wa ban pynmong ni ga madan hap shnia ni ga madan la ka madan kanang ban kren le si kala banong ani balai kata fi le ben yanga ani balai kata fi pynmong yanga balai kata fi pyn pat ne fi pyn snew yanga la ka madan kanang ban kren le si kan kren kumta piru le si pi ong kumta balai bala pynmong yanga balai bala pynpang kata ka donot ke jonga balai bala pynpang kata ka mensim ke jonga nai kwa badong ifi la pynpang ifi mdei ka ba shujaran khat ka ne ke jing pynpang nga kwa badong ifi ba bleu design ifi open mong ifi open pang ifi ha ka ne ka mensim ka jingmot ka donot ke jong fi namar ba udan ya ke ka ba thmai ya ka ba unle ha ka jing em ke jong fi ya ka ba unyo ban pin scam ya ka ba unyo ban pinyeng ya ka ba unyo ban penon kamru ya ka jing em ke jong fi nam ta ka buram ka jong u kan mau kan ka wai ka babel ke thu yangi bala pynmong yau Joseph da ki hinmen ke jong o balai bala pynmong yau ho kini ki hinmen u e yaki henry la pynmong ya ka donot ya ka mensim ka jong u Joseph henry la pynmong yau namar ba blai kwa ban le ki batmai ban kwa ban ngi fi ba u blai u kwa ban establish u blai kwa ban pyeng ban pen scam ya ka ta ka jing tai ka jong o ha ka jing em ka jong u Joseph tada ublay kwa bantei ke egi batmai ke jing ke jong fi na kwa nong fi kan dan be ke jing pynmong kan dan be ke jing pynmong lamda ka dan ke jing pynmong kanam dan ke jing tai ya ka ba ublay unyo ban pen scam badai ta kwa nong fi ne ke sngi ke bamanta ha ba phimong ka donot ai ngo yo blay ha bi pang ne ka man sim ai ngo yo blay namar to tip ya ka ne ka wai ba ublay udan ban le ke batmai ya ka ba unyo tai thmai ke jing ke jong fi ya ka ba unyo ban pen scam ya ka ta Pada Bible ka ong kata la ngi puli na ka shithi ka jong Petros ka shithi ka banang kong jong Petros ka nong ka ba san ka khot ka bispo ka ong
te ublay ka jinga e baro ubalakot ifi syakata ka buram bam jukut jong uhau Chris onda fila sya shitom kendiat por mauhi ken un penjanaya fi unda pen scam ya fi but unda pen syaj bor ka babel ka ong kata un penjanaya fi unda pen scam but unda pen syaj bor but kwa banong fi bakani ka jing sya shitom ka jong fi kani ka jing pen mong ya ka bala pen mong ya fi kam dei pleng ka bahaban mong sa kadai tangka jing pen mong ka ba kendiat por pihak ban syak shitam kendiat por mar ublay ulakat yafi syakata ka buram bam jukut ke jengu hau Chris ublay ulakat yafi barhaba ukat upen mong yafi kenang ba unyo ban penjanai ban pen scam ban pen syak bor yafi tadai ta kwa ban ong yafi kan singi hoi la pen mong yo Joseph kenang ba ublay unyo ban pelong yo Joseph ka daw jong ka jingker ku Jenesis nomor san pau kat bar pau ka ong pisi syafi tmu ka ban pen snew yang handai blay utmu ya ka ban pen em utmu ban pen bah ban pen em ya shibon ki men siam ha ka sngi shisha ka dai kata ba ka jing pen mong ka wan ya people namar ba blay udan ka plan ka ba kraw na ka ban ta ka jing em ka jong fi hoi pinapet ya ka penina bat ka hana lapen mong ya ka donot jong ka hana namar ba on ka yo Samuel lada kapedina hoi lada kam shimla nyauben ya kahana kam jendela lek bandua ya kamat jong blai la penbong i kamen sim ke jengka la sya nyauben ya ka namar ba naka an penmi yau shakri bakraw jong blai baru tahu long Samuel makwa banong fi kan ke sngi ke memeta haba fidan jika jing sya nyauben wanam ong balai kalong kum ni nga henry sedang ban aingo try aingo ba kalong kum ni nga sedang ban aingo try aingo ba kalong kum ni nga aman ngatip ba la penmong nga ya ka ba men yo bantei ya kata ka ba thmai ka jim ga jonga hallelujah ya ka ban long shisha katakan ka jingtai ka ban long ka buram na ka banta ka buram ka jong blai kan mau kan ka wai budan shibun ki briew ka bible ki bala sya penmong but namar bala sya penmong tadehing ta bau blay yo bantay but way na kataw de Jesus ka babal ka ang bala penmong yo bala syo yo bala sempat yo balay na marleng ba kataken ka jing penmong ngan puli ni ka tin ka jong blay ka ni ka por menta shishaw la ba gi jing ku slai jongi but ula kit i ga jing so si jongi penban la nyo ben ye u bala penmong bala syo do blay but la penjenjar Henry lapen mong yo uni namar ki jing rengkang jongi lapen duet yo namar ka jing bam hak jongi ka jing pen stom ka jing suk jongi ka long halor jongu bada ka jing jam snam jongu lapen khia yangi pleng lada kamdan ka jing pen mong kamdan ka jing pen em lada kamdan ka jing pen mong kamdan ka jing pen khia tadeng ta lapen mong yo Jesus Christ namar ba on pen khia yang abad ya fi kenang bo blay unyo bantai kata ka bathmai ya ka bau syaitan si syau la penjat u blay u penmong ya u jong khon jong u knang bau nyo ban tai ya kata ka bathmai de heng ta bau jisu syau bau let syau lom golgotha na ka banta ban sya ha ga ding phna u ai ya ka jutang ka bathmai ban ya di bagi ta ki senran ke jong u ha ga ta ka miet syau ban di no ya u ha ga ta ka miet syau ban kem no you ha ga ta ka miet syau bau let no sya ga ding phna u ai ya ka wan baru ong kani ka long ka snam ka jonga kani ka long ka khuri ka balong ka jutang ka bathmai da ka snam ka jonga tadai tang ka kwa banong ifi la da kamdan ka jing penmong kamdan pleng ka jutang ka bathmai tadai tang ka kwa banong ifi kani ka sngi ka bamenta la da kala dan ka jing penmong ha ka men sim ka jong fi la kala dan si sha kata ka jing ti ha ka men sim ka jong fi kata ka jing khlong ha ka men sim ka jong fi bala penjenjar fi pleng kadon ka jing tai ka bakraw na oblay tanay tawa judo men sim ka kwa banong ifi ka ni ka sngi kadon ki ek bakraw ka oblay on le ka jim ka fi lapen mong kanang yo fi ka ni ka sngi kanang oblay kwa ban le ek bathmai lapen mong yo Jesus Christ ban pen khia yang abad ifi lapen mong yo lapen jenjar sat yo kanang bo on pen em yang abad ifi da kata ka bo ai ka kata ka bathmai ka jing em ka bam jikot kan daw Jesus Christ uba khon jo ya ingo yo blay ka ni ka por ka menta utrau dan shibon ki ban le ka jing ka jong fi tak da ha fi dan ka jing mong wat nom thmu balik din pasi no elade
พี่ดันกับจิงปังกับคราวกี่ด็อกเตอร์กี่องมละชวนเป็นเขียไอฟีกี่ด็อกเตอร์กี่องมละชวนเลสิฟชาเตะชาคมหากบอร์จงจิงดุมหากบอร์จงบัมมันหากบอร์กับดรักหากบอร์จงกี่พี่ลาสงเงียกันกับจิงพิมลัดชุกอันนู้นพี่องกับบ้านเองอ่ะเป็นยับนักกว่าเป็นฟีกันกับสงีพี่ดันกันกับ situation พี่ดันกันกับ problem ได้นามาร์บ่าพินจัดเนาะเรย์กระดันกับเอกบอกเบลน์สละทำไมกับจีเอ็มกับจงฟีบอกเบลน์เป็นเผาสอยตันอุทมุนเป็นสเนียวเต้เร็วเบลน์เป็นกะลาเบชกะจิงกระคูอุเบลน์เป็นกะลาเบชกะตากะจิงบ้าแต่เด้งตายชะชิตอมขันเดียดปอร์ชะมเลยชะนามาร์บ่าเล่งบากันกับจิงชะกับจงฟีพินสีอยากกับตากะจิงเตยกับทำไมอยากกับบอกตรายเตยให้กับเย็นกับจงฟีอุนเตยอยากกับจิงเอ็มกับจงฟีบัดดูแลชิบุนกิคัมบะเล่งบากับจิงเอ็มกับจงฟีกินยาด้วยกันกับปอร์กับมันตาทรายง่ายงูยังไม่กันกับปอร์มาดันชิบุนก็ตรายกิคนกิจังไม่กันกับปอร์กิบัดันอยากกับจิงมองหากับมันเสียมกิบัดันอยากกับจิงมองหากับตากับจิงมดกับจงกีกิบัดันก็ตรายกับจิงมองก็ตรายหากับตากับดอกับจงกีกิปังกิชิตอมก็ตรายเรื่องง่ายบลาเป็นมองยากีบลาเป็นจินจาร์สัตยากีก็ตรายนมาร์เมดอนอยากตากับจิงทมูอยากกับบะเมมันเตยอยากกับจิงเตยกับบะทำมาอยากกับจิงเอ็มกับจงกีกับจิงเตยกับบะมละมันเป็นขี้กับจิงเตยกับบะมละดาเล่รู้มันเป็นตัวอยากนมาร์ฮาบะเมเมเตยไว้บละมันเป็นตัวบางอย่างดวายงั้นกระคู่นี่กี่คนกี่จำไม่บางกรณีฟีกันนี่ก็สงีมันตาฟินันนี่ก็จิงมองหากับดอนอดกับจำฟีหอยกันนี่ก็บริวกับบะพีพีเอกับลักลิมยาฟีกว่าเป็นน้องอีฟีกันนี่ก็สงีกับมันตากระดอนกับจิงมองมาตรายกว่าเป็นเละกี่กับทำไมกับจิงเอ็มกับจงฟีดันนับเป็นจะฟีกองพี่ฟิลาชะเนียวเบนกับจิงลองกันไทยกับจงฟีพิมยอกโคนพิมยอกตีเรื่องง่ายอุตรายอุนเละกี่กัมบะบาลังบาจงฟีกินมีกี่โคนกี่ชักรีกี่จงเบลกี่โคนกี่บักกันทรายกับหิมะกับจงเบลนี่กว่าเป็นน้องอีฟีกันนี่ก็ปอร์วัดนมโดมันเสียมวัดนมโดมันเสียมแต่เลยรู้กว่าเป็นน้องอีฟีหากกระเตงกับจงจีสคริสต์บนนาซาเรตฟินี่บลาเป็นมองอีฟีบลาเป็นจินจาร์อีฟีบลาเป็นซอสัตอีฟีนามาร์บ่อุเบลอุดันบันเป็นสแคมอีฟีอุดันบันเป็นชัดบอร์อีฟีอุดันบันเละอีตะกี้เอบันเป็นจานายอุนเป็นจานายอีฟีอุนเป็นสแคมอุนเป็นชัดบอร์ที่ใช่อีฟีกุมบักกตีนกับจงเบลกับอังฮาเลลูยาวัดนมคุสไลวัดนมประคัดบางกับหายงาบันลิสเดียนภาษีเนาะนั่นเองบางเล็กเนาะยับเนาะบางกันกันกับจิงกับจิงเอ็มจงเอ็มกับจิงกับวันนามารูตรายกว่าบันเละอยากเอกกับทำไมกับจิมกับจังฟีฮาเลลูยางั้นด้วยงั้นกับคุณไอฟีฟินลองกับไซส์ฟินลองกับคารอยฟินลองกับดาวจุกจิงกับคุณฟินลองกับตะกี้บันมันพาบันเงี้ยบูตรายอุดันบันเตยบันอุนเตยบันเป็นสแคมอยากตะกี้จิงเตยบันดันมโนบละบันรัดบันดันมโนบละมันเป็นจัดเนาะชีเซียนบันอุบเลยอุเตยบันดันบละมันเป็นสเนียวอยากตาฮาเลลูยางั้นด้วยงั้นกับคุณงั้นไองูลูปาร์กับเอกบันเบลมเละกับจิมกับจังฟีน่าดูมันตากับสิ่งsedangบันคอมเมนต์sedangบันไองูnamar bau blay udan manle ki batmai ga jim ga jongfi gadwai na kar khu fi we baro haga kerteng u Jesus Christ u nong penem amen but amen try nang kar khu fi nang ai bore fi tagadaw kemen halaga sngi da ga jing kemen ga jong try wat nong ki ku slai u try udan ni ka kamba wanle ga jim ga jongfi fila an phone fila an wan rich ka office ga jongi hang ni apa nong thamai nong khriam blay kar khu fi ku blay shibon amen